Daki hajar ngut kisamla kantai bat chenrang om tang napo kari Israel henry na kiweru kiri jong ka pertai kibla yeshimentalang ha ka music festival kibla pelong ha kari Israel hajan ka kibbutz reim markhabat ka Gaza ha Palestine kat ba ka ne ka jingele kamen le sobha kadang songshit bah kumba ngila banyo I lingba ka ne ka video kiba kisamla kantai bat chenrang kidang yashat kamen Kendit kijing sawa jong ki roket bom ba kijing siat suloi kibla warna barok kiliang ha ka jaka le sobha ka joki kila kendit bat penship tingru yaki hadu bakila pet rumah shane shatai bat syempan ban baki riuking atiar kila siat pathar yaki klemjing map yano ru laong ba hagane ka jing siat dusbon kini ki riuking atiar kila penyap ko ba ars pa hendrup hongutam tang hagane ka jaka daki phongut ki weipat kila yo benra bor yakinong Israel kubju iki banabari na kini ki bala syara bor shibungut kilanot ki bala syale dusbon bat penyap ru yaki klemjing map ye laong ru baladon kisipai kiba kini ki erang Hamas kila yo bandra borlang bat penyap ru yaki uwe usamla ubala lai im daga saj hakane ga jingja kaba isher kai uba kerteng u arik nani arpendus nam kerta bala shimbentalang hakane ka festival shibenta bunyo ru bandrakhe ya ka sikha jong u kaba arpendus nam kerta hakane ga jaka ula ong bahakum kane ka por ngala yo sngaw ye jingsiat kibawan na kadiang kamon kibala siat persya be yangi baro ngilaya mare rumah ngimtip syu kumno banginle ngilaya kulumar bha Katba ki roket ki bahar wood shiwot na jrong suing bat ki jing sawa ki kitang suloi ki baklem sange bat ki jing linear kliang ki breu kala pen shifting bah yangi hadu kata-kata ha ga jingya pet rumah shane shatai ngila persang ru bandrung ha kawai ke kali ki bladan ru shibun ki weipat ki breu Henry kensan kane ke kali kala kemding puk ngila hap ban pet no da ki kijat shane shatai bat hadin bun kenta Banga pet ban lai im khadu ngalalai naga tersim jong ka jingyap ong pat kawai ka samla ka lai im Henry usamla jong ka pat ubala jar ngai ha ka ne ka jingja ka pasar kai ukpa jong kawai ka samla ka pakerteng ka nowa ka lawan syang ne ka jaka ba usamla jong ka kalasara bor ha kini ki erang bat pensyong ya ka ha ka tuk ka usamla jong ka ubala sya penyai da ka kejat bat yu iru ya shibun ngut ki bala bot yu unadin ukpa jong ka ne ka samla ha pakeren leng ba ka television 12 ula ong ngala yu I la ka khun ka bala syara bor ha kini ki erang da ka tuk katno bakala shifting bah ngala judan barabor banirap ya ka man la kipor Henry ha ka bakum ka ne ka por ka ba menta ngamla ban ye ula ong da ka jingso si kathang ila ka jong ka khun ka ba I jong kane ka thma hapring ka Israel berkileno Hamas kadang yai peteng hadu mentaru kat kum na ki khubor la ong bahadu menta ka jingyap ki breu kala poi sya ka khatwe spa ngutam na baro arliang mamla Hai Israel ki Hamas kala yo penyap ke banyo spa ngut ki breu kentup sau ngut ki sipai ha Gaza pat sau spa khatlai ngut ki breu ki layap